U Personal Security Officer, PSO, jong ka seng kieng atiar Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, u Bah Storky Lyngdoh, u la shah kem ha ki pulit jong ka East Khasi Hills hynne dang step rngam. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills, u Rituraj Sinha, u la kubur ba ki pulit ki la kem ïa u Bah Storky uba dei u dkhot jong ka seng HNLC. Bad ki pulit kin sa pyllait ïa ka kyrwoh khubor halor kane ka jingkem ïa une u dkhot ka HNLC. Ki tyllong khubor ki la ïathuh ba u Bah Storky u la wan rung tuh napoh ka ri Bangladesh bad rung shapoh Meghalaya. Bad ki pulit haba ki la pynlong ïa ka jingkynra ki la kem ïa u na ka ïing sah ka jong u kaba don ha Mawlynrei. U Bah Storky u dei uba la don mynta ha ka kynhun jong ka HNLC ha kaban wan ïakren ïasuk bad ka sorkar ha u snem ba la dep. Kane ka jingjia ka la mih ruh hadien ba ka la jur ka jingïoh shithi dawa pisa ki nongkhaïi ha Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Kum ban shu pynkynmaw ba ka seng HNLC ka la weng noh na ka jingïakren ïasuk bad ka sorkar da kaba kynnoh ba ka sorkar ka la pulom ha kaban shim khia ïa ki san tylli ki mat jingdawa. Kynthup ïa kaban map noh ïa ki case kiba la pynngat ïa ki nongïalam jong ka seng HNLC.